Uba Ardan Mila Basaimoit, President ka Voice of the People's Party, but MLA ka Nongkrem constituency, ulaong ba ka Chingchop ka party, election MLA barang Shudep, da ka Ching ba Chingshania upad ba kalapenlong ik babuan ban one pan ticket ïakhun election. Halor kani Uba Ardan ulaong ba ladang kam ban Shipung khalai nohsip no nakabenta ik ba pan ticket kanang ba kan ïakhun yeshay. Buon tam day nagaseng jungi kumbalong menta. Namar bala buon ngi kum kinangalam yong te. Lada don sau sangut kibadon ke juk ke jinglong ki batrang ki ilem no nyong ngin shu khalai nohsip kanang banlat ke jingya bisni kan dlat ngin nam le silang ngin no lupa snus no ngin pini ji nang to wei boy ho le se kanang baganong ke baik ke bakot namar bling isro tu bagata ka jing trang ka jong kita ki patba kalong ke shirkai ya ka parti ke jungi namar kata kadau kata ka ke jingjob ka baar ka bangi ngile job don kibalingo bakani ka parti kala job harus sangut ki MLA ka Voice of the People Party kala bu ya ki start lum jingtip hagbede baki kam election hagbede baki kam tebut ha ka umdum namar kila ken not yengi ha ka prediction ga jongki ha ka jing batai ke jongki labo jingkenya ke VPP zero lani UAA kata kata ke jingken ke jingtia jong kita kibri ki start ha ke ken ke dia ha ki kamile election rei on ngila job saw ngila rem salit hamlim tanglai phupra ngilawan baar balai basaw hagi bubun ki constituency lapin sayong ngan yaki ta ki start ken jingken aga politics ti nagaliang gajongi kum ka party ba nagaliang gajonga kumuno ngelam nga kemen da ka ba nga priang da ka ba kemen bat ka ba hun men sim ye ka rai ka jo upat ba namar kum ka party ngilabu jingdoi nyong la da kalong kaman ka jome baganwan ka jingkla hagani gari Tiaba ke juba kalong sangut ki MLA ngila job ni haban hun bagai ke baro kalong ke jingpenia ke jongle semua benut ya ka melim constituency tang kendiat live ho pratli kidon ki constituency ki bangim don tang ki polling agent ngila yo upat ba ula ai jinggershan 1,000 kaput ngimi tang kendiat benai ngiolat baniat lailut kum ke parti nrei tang hapo isi benai tam ye ngilala ban pin ki win ya gari ka be ke jongi